Kublai pergi perlok rawan bro ki channel ban page ki notice kwai kan ka channel nalari entertainment temen tap perlok rawan ngapri sombai piwe baro kan te bersenang sia kan ka channel ka jonga te mentap perlok rawan ngawan rabi sepi kan ka notice kwai ka batamai te mentak lam dapat slam tong ni page no ya kan ka notice kwai yawan sia ka ji kwai bamdo ka jaka kan te hang te po yong kalu ka bahaba po is Jaintia Hill district bat an penyaji ya kan ka jing khoi bam do daka yong kalu IVCS limited kapung kare kapung jong u tersain langki pawa berkatarik kendai ka khar tarik berai khadwai ar jarapsan bat kapor ka sedang hak kapor kenda citeng mestep bat penkut pada kapor lab jajan mit berkantor tiket kalau san sepak tangka sir yang wi khoi dan betap prolog wena pejiki pras jokan ka jing khoi bam do hang ne po yong kalu uban yo ka pras ka ban kong unyo lai pa hajar tangka ban ka pras nomor ar unyo khal ar hajar ban ka pras nomor lai kalau nyo hajar tangka ban ka nomor saw kalau saw hajar ban ka nomor san kalau ar hajar tangka dan mentap prolog rawan dung ne pe saya ki construction price na ka jing ya kop khoi bam do hang ne po yong kalu ki construction price ki don hadu ke nomor ka bach phau bat ke nomor banekong jong ka construction price kalau khasan spa tangka ka ba khasan spa ka balai khasan spa ka basau khasan spa ka basan khasan spa hadu ke nomor ka bach phau kalau bai khasan spa tangka ka we ka construction price bat nalor ki do karim on the thamai biang sa chi kuntal haka sau tarik meram kharwe ariabsan haka por kha ar baje mesngi bat sisen beradap price kirawan kim don hok su bandang thau jing krumar bat ki kendon kin long thek kum sakiwe ki competition kandon ru kalau kidro hakate kasni bat na ka banta ki perlok ki baj setanat banthi di kitikelo kidro sombha sawan banai sim banta hakane ka jinge kop khoi kha bam lane kha bam do hang ne po yong kalu lese prolog pidon kabok kan si pejong piang ne po yong kalu na ka banta kalau kidro sombha prolog ki baju semar banthi tiket lo kidro sombha sawan ye simenta ha kate kasngi bat na ka banta kirawan apen khwai arteli kipung bat lada phim sai kan ka notice da sombha prolog sakol lagi de kinambaram bala ai harum krama pindu sai bha mar ba pisutu ya ka ka ba phim sai la ne ya ka ba pi kram sutu da soma sapun kini bar harum basong babar subscribe kan ka channel kana ba pinum du ya ki wepat ki notice khwai ki bangar sapen mi ki badang don sedin bat ngin saya kelupat haka wepat ka notice khwai